Aga jing lekai Indian Premier League haprenga Kynhun Virat Kohli ka RCB Persia ya ka Kolkata Knight Riders. Haba pai syang rega jing lekai ka RCB ka lamat iga namrem halaying hadin bagala syak pelim sok hakmat ka KKR dah nya wicket. Bad haga rega jing lekai orang lekai bakensai jong ka RCB Virat Kohli ulala bani lekai bha ka baulala bat kamadu pra phulai runs. Haga jing lekai Women Champion League quarter final second leg happening ka PSG Persia ika haken. Haga ni jing lekai ka PSG ka lakhuri ka namjop. Hadin baga PSG ka lala bat lim sok ika haken da laila not haga ni jing lekai second leg bad hadu san la ka way haga goal aggregate. Badia gini gilai gol jong ka PSG la yo ban tep nengkong leng baga chawinga haga minit ka baar ya ka goal ka baar la yo ban tep haga minit ka ba nyau peu leng baga albert. Badia ka gol ka balai jong ka PSG la yo ban tep leng baga ka toto haga minit ka ba nyau peu sau. Haga way par ka jing lekai hapring ka Barcelona Persia ika brand. Haba pai syang ka jing lekai ka Barcelona ka lala bat lim sok ya ka brand da laila ka way badah du san la ar haga goal aggregate. Badia gini gi ar gol jong ka Barcelona la yo ban tep nengkong leng baga tele kai ba kensai ka jongka ka bon mati. Ya ka gol ka ba ar la yo ban tep leng baga Ralfo. Badia ka gol ka balai jong ka Barcelona la yo ban tep leng baga Guijaro. Haga jing lekai Saudi Pro League hapring ka Kynhun Benzema ka Al Ittihad Persia ka Al Fayha. Haba pai syang ka jing lekai ka Al Ittihad kalau kore ka namjop hadin bagalala ban pelim ni ka Al Fayha da laila ka way. Haga jing lekai Liga Portugal hapring ka Kynhun Di Maria ka Benfica Persia ka Chelsea. Haga rega jing lekai ka Benfica ka khor ka namjop hadin bagalala ban pelim ni ka Chelsea dai way la not. Badia rega sigol jong ka Benfica la yo ban tep haga minit ka ban riu peu pra leng bau Neves. Badia ka bol la rapen bu dau Di Maria. Ba leng ba rega jing job ka Kynhun Di Maria ka Benfica kaduna shipon ya ka Sporting ka babat ya ka kerdan ka baningkong haga mi ya kai pon. Haga jing lekai Shillong Premier League hapring ka Langsning Persia ka Maulai SC. Haga rega jing lekai ka Maulai ka lamat piang ya ka namjop hadin bagalala bat pelim ya ka Langsning dai way la not. Badia ka rega sigol jong ka Maulai la yo ban tep leng bau dajit lang wan shnong tang haga minit ka bakhandai.